Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kayeng kasyari jongka Meghalaya High Court haka hukum balapan mi haka arpu pratarik ukalalangkot arajar arpo kalabataya ulat jongka jala u RN Ravi ba un aino ya ka jingmenjur ya ka kerteng jongkit kot ka Executive Committee ka patmai ka balaya lamdo MDC Shimet na Nongtamai constituency uba latip langkar kongor. Kumban syukadaw hangni uba latip langkar kongor ula shimti ya syuki Chief Executive Member hadien ba ula job suk haga jingya tunjuk bor kabalalong hapok yeng dorbar tau an jong District Council haga arfu artarik unai wing arjar khat kendai hadien baki MDC ki badon hapok ka kunhun jong United Democratic Alliance kila pep nagani ka jingya tunjuk bor. Kayeng bisyar Meghalaya High Court kalapan mi yakani ka hukum hadien bauba latip langkar kongor ula mudui da ka mokot duma haka henriu terik upanai no pra arjar khat kendai persya ya ka office trekam jong ulat ka jela halor ka jingpen slem ban ai jing menjur ya ka kerteng jong ki executive member da ka ba penlong mamlalang ya ka office jong ka tenat District Council Affairs ka sorkar jela bat ya ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District. Uba latip langkar kongor la mudui yakani ka mokot duma da ka bayat katkum ka rule arpo in bracket iway jong ka Assam and Meghalaya Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951 bat nyoru ba ka jingpen slem ban aya ka jingmenjur ka dai ka jingpen Kenya ka ain. Uba latip langkar kongor la mudui yakani ka mokot duma da ka bayat katkum ka rule arpo in bracket iway jong ka Assam bat Meghalaya Autonomous District Council Constitution of District Rules khat khandai spa sanpuway bat nyoru ba ka jingpen slem man aya ka jingmenjur ka dai ka jingpen Kenya ka ain. Im tasi ke court kala judgment gubdo rai ka umba katkum ka appointment mi passport ki kerteng jo ki yam mani appointment na governor de ka high court kala ka judgment tasi ka order ba ba governor una ai ka appointment ye ki sangut ki yam de kalau formal order ka ba ngatrai ka judgment tasi ka long very clear ngatrai ni kerteng ka ngila pha tu ngatrai na ilang governor na employee kini ka judgment tasi katkum ko para jong high court dikatakan ibu ngila op mentala arbanai ti ya ikliga kayim syar go jong high court kula ai kini ka order tasi ya kermen ba yakini ga input hakana kini aksi try katkum kini ka order tasi ngin sayo hi ka appointment lagi no governor halo kini sangut yang ngila pha ka tax station office jong kono katkum ga high court ka klasim hi katkum ka rules girls Kibingila ya katkum ka pasja jo ka idro sangne katkum ka provision jo ka sexual ngila ya hi katkum ka idro sungi dikathai ka court ka sim katkum ka rules ka kibingila submit ha court ka jing declare jong government man mamithu SM bablas yang takalong bi kaman la kay bisar kala pag sani im das ngi kabut mono fili hanta pi ado kasi ni ko ngala ang laong pi mga select in the Florida House but ngay approval ng governor lai thu nga the governor the heads of the state guardians of constitution the government kam bitho matapit kala pa ausay kana ba ka high court kalong in favor nga mga file mga right high court mga file kani appointment nam ta office governor when you appointment kini saudi yam tumta kalong very clear ngiting invite if you on biang spok ka UDF fruit ngai khot sumai marangila pha kerteng yi sitai Liwan tu mana ni kat subhai itu, join nama ni mana ni. Purely politics, kata melawan len. Balik kamu notify ni, tamu imdan batki, gom melawan notify. Habang yang ki tangga election ki man ban ni simenta. Dah bagi lajap election ki bang haram mitu ki yang ki kiran sabar mengalon kami nanti. Tentang si kala proof kamat ke court. Berkata gom kami mitu ke court kala itu ini, high court. Dan aru arbanai sya kila kili begam tada sabar ki want in the Florida House ki want hapok ka Florida House then prove it ikata nga syadid in the Florida House bunda ki claim sabar ba ngalong minority te laki dan majority kita wan the Florida House ani ka constitutional house prove it in the Florida House pinaglang juga kumu chairman juga KHDC natay rangkat lang ber UCM berki MDC natay mbitang MDC jong ka UDF including yang MDC jong ka UDR nilong happy kay ka jilong happy ka jogi ka long bahang ni ka syai kedar ba
UCM kai ba advice siau governor kalong thik kum ba advice prime minister siau president ya ka list of union cabinet kum juru chief minister o advice yau governor ya ka list jongki state cabinet te haniro kalong in line haga ba UCM un haban advice yau governor ya ka list jongki iya dia ngatrai ngilong happy borok khoi ba ya ka tin autonomous hangne la translate into reality haga ba mdon ki bor ki bala ban interfere ndai ka dewi ka kamram ke jong UCM kat kum ki rules jong ka Assam and Meghalaya autonomous district constitution of district council 1951 as amended jadi ko bang CM ba kajing penslam jong ki ban notify ya ki IM kalakta te ka bakut ngasngau ba kadi state government ka bala fair kadi bentang bala spoil nam kadi trekam jingi apo ka district councils te baru sikata ki ong yu CM bom itu tenrei nga iba ka kot lada ka ong yu governor ban yu secretary governor ban bu ya ka file how governor ban approve ya ki list jong IM kamut manu ba propose ya ki IM udah CM te kamut lada don ka bakum ka tapim itu ya CM te balai pim na sakut ha ni hablai mangin na kam ta ki IM te ka question pan nom itu de ban itu ya CM ka ma ratio menta te kata ka di ka wei ka ba ngi di ban sutu te menta lai berisun ngat try ngin yo ya ka isi ka ba ka disungsul kala ban rekam te kumba ma pi ngi di ban kongres CM la jibab ba i de wei na alis bangi recommend site but i ka kum ka direction juga kotu kalong ba kumi deputy CM ye na kaleng jongi te ngidi ka family ka bajan sol mersim nyamdon kanu ya la sang da mo imtre te katang ya ban tho officially shu ko no nama kabdi ban officially shu ko no ada de ban hab drop yi ladain long interest ban itri lang ban te ya jingi de berkani ka ong ko bang CM mentan pin suang ma hapo office jong chief minister ba pidan breu kata ka long rong pi haban ong hapo ka house lu ngimdon ka test majority idon tang ka removal yau CM ya ka isi dia mentala don isi te mo da pisu don kam te pila ban le kata tam ka jingkli kata jinge kop number menta yo da po house yo ibun number mangiru mana ban tip along very wrong ka bangina ban sutu sai kedar ya ka role jong UCM ka role jong ka council ka jinga de bat ki kam hapo ka district council ngirong very happy si very true ngatrai I don't mind ngan haban go back to their past history pikan mau ba ka porman swa bawan raya ka tuka amendment jong ka member of assembly discussion 1972 ka kam thai kam de hang niru menta kai ka advice juga DC ko baong CM kala feel Dika ni ka big embarrassment ya ka state government ba kam sutu ai di gede bagi rules councils. Advice rule kam arai sang lalu matahi kila apil. Lalu dewan kabang asya jet ang niru lalu utus ngiru hi mga simti kini sukiru kila mu dia kay advice rule. Halu mentar poi sesiru. Hi ka AR. Ngafagani tu efi hindia. Kiri komen ya ka administrator ka banding kong. Kai ka daw gi ai. Kiong bau chairman kumno u convince ya ka election CM. Klemyo ya ka nu ka approval jong governor. Henry ngi pensai sa ka office jong governor. Bala daw resign sa bar jong ka house. Kadai ka duty jong governor ban fix ka date of election. Henry daw remove hapo ka house. Katrum ka rules 22 sub rule 2. Lai bor yang hapo sa phupra kanta ban pendep ya ka election of CM. Tinata daw kata ka recommendation jongki kayapno bagkastan kan ka sa phupra kanta ka bangan ay mga bikin mau bah remove hak arpo torik lai baje janmien ipenlong election arpo torik khatway sitang menstep ka bamut ngiklem cross ya ka sa phupra kanta. Kata daw governor umla ban IAR na marngi claim violate ka rules na number 1. For number 2. Ki ay biang ka second AR. Ka second AR recommendation jongki ki ay daw ki umno kumno chairman upha ya ka proceeding lengba DC uklam pha lengba ka DC ka kum ka rule 121 something Henry ya ki normal proceeding just for information ni pha lengba DC ka kum rules kat ba ya ka election proceeding ni haban pha lengba DC kaniro kayap no
ka recommendation yung ki AR ka fail no. Kiong manta bagi don kan remote in paper tang bangam tip in head count kat nukin poy hapo ka house kiong bandon kam ban ha IAR ya kata phim ma ban proof wan da ka rules jungi ka ba kibun ki rules jungi ki bangin hapan remove hapo ka house de ya kata kalong tang ka special station ki hapsan al phongut neu governor la ban khot special station bar kumnun khot special station khat saw khasanut baglatiak la change tu baglatiak la change ni reha ka bakut ngiran kam hi al phongut begin sign let them sign 20 then kom AR ka fail namar ka ka recommendation jungi kam don justification as per edits bisa tikamut governor will not go for AR until and unless it is justified as per rules. Bisa. Tikam tu mano ba man-made administrator handai ka rules made ka dei ka governance rules. Tikani administrator kan tu awe no.